Kakertengukpa badukun badamen siyam bakui. Amen. Kopa jongi. Ubaha beneng kalong kabakui kakerteng jomme. Kanwan kahima jomme kalong kamon jomme ha kengdaw kumbaha beneng. Toay yang imenda kajimbang jongi kabahalagasni. Batamap yangi yang iringkang jongi. Kumbangi rungi map igabalas niu yangi. Barwadelam yangi siya kajimban shoy. Henry tapalay yangi nagabasiniu. Kublay ko Maria, Kabadap taga jingay, utrahidan bat pa lagar kuya pa na paligid thay, balakar kuya usok ba jong pao Jisu, ko Maria baku gokni jong ublay tatuwa nagabenta kichinong pop, menda bahagapor kachinga ba jongi, Amen. Nange, Ha ublay upa badan bor baro, unang tau kabaneng bat ka kandal, bat ha u Jisu Christ ukun ba marway jongu, utray jongi, ya ubalapun na umensim bakut, ya ubalaka na ka Maria tesuti, ubalasya leben hapo upon Dios Pilatus, Lazar na ya u, laya palatep ya u, ulahir siya kibayab, hakasni kabalay ulamipat na kibayab, Ulaki ushabaneng, usyong shakamon uplay upa badan barbaro, namta umwan pat ban bisyarya kabayim bat yakibayap, ngangit ha umensin bakun, ha kabalang katalik bakun, ha kajinya slow kirikun, ha kajimap yakipop, ha kajimi pat kado, bat ha kajingim bam jikut. Amen. Kopa bam jikut. Ngatarwa hame yakamet patkasnam, kamen sim bajing long blay ukun ba ie jong me, utray kenra jongi u Jisu Christ, ban pen piang nakabanda ki pop jongi, ba jong kaparte baroko we. Namar gajing sha shitom bakordit sa jongu. Tois ne yangi badia kaparte baroka we. Namar gajing sha shitom bakordit sa jongu. Tois ne yangi badia kaparte baroka we. Namar gajing sha shitom bakordit sa jongu. Tois ne yangi badia kaparte baroka we. Namar gajing sha shitom bakordit sa jongu. Tois ne yangi badia kaparte baroka we. Namar gajing sha shitom bakordit sa jongu. Tois ne yangi badia kaparte baroka we. Namar gajing sha shitom bakordit sa jongu. Tois ne yangi badia kaparte baroka we. Namar gajing sha shitom bakordit sa jongu. Tois ne yangi badia kaparte baroka we. Namar gajing sha shitom bakordit sa jongu. Tois ne yangi badia kaparte baroka we. Namar gajing sha shitom bakordit sa jongu. Tois ne yangi badia kaparte baroka we. Namar gajing sha shitom bakordit sa jongu. Tois ne yangi badia kaparte baroka we. Kokpa bam jikut ngatarwa hame yakamet patkasnam, kamen sim bajing long blay ukun ba ie jong me, utray kenra jongi u Jisu Christ, ban pen piang nagabenda ki pop jongi, ba jong kaparte baroko we. Namar ka jingsha shitam bakodis sar jungu. To isne yangi batya kaparte baroko we. Namar ka jingsha shitam bakodis sar jungu. To isne yangi batya kaparte baroko we. Namar ka jingsha shitam bakodis sar jungu. To isne yangi batya kaparte baroko we. Namar ka jingsha shitam bakodis sar jungu. To isne yangi batya kaparte baroko we. Namar ka jingsha shitam bakodis sar jungu. To isne yangi batya kaparte baroko we. Namar ka jingsha shitam bakodis sar jungu. To isne yangi batya kaparte baroko we. Namar ka jingsha shitam bakodis sar jungu. To isne yangi batya kaparte baroko we. Namar ka jingsha shitam bakodis sar jungu. To isne yangi batya kaparte baroko we. Namar ka jingsha shitam bakodis sar jungu. To isne yangi batya kaparte baroko we. Namar ka jingsha shitam bakodis sar jungu. To isne yangi batya kaparte baroko we. Kopa bam jikut. Ngatarwa hame yakamet patkasnam, kamen sim bajing long blay ukun ba ie jong me, utray kenra jongi u Jisu Christ, ban pen piang nagabenda ki pop jongi, pa jong kaparte baroko we.
Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Kokpa bam chikut ngatarwa hame ya kamet batkasnam. Kamen sim bat jinglong play ukun ba I e jongme. Utrai ken ra jongi uji su Chris. Ban pen biang nagabenda ki pop chongi. Pa chonga parthei baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sarjungu. To isne yangi batya ka parthei baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sarjungu. To isne yangi batya ka parthei baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sarjungu. To isne yangi batya ka parthei baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sarjungu. To isne yangi batya ka parthei baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sarjungu. To isne yangi batya ka parthei baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sarjungu. To isne yangi batya ka parthei baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sarjungu. To isne yangi batya ka parthei baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sarjungu. To isne yangi batya ka parthei baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sarjungu. To isne yangi batya ka parthei baro kawe. Namar ka jingsha shitam bakodi sarjungu. To isne yangi batya ka parthei baro kawe. Kopha bam jikut Natarwa hame ya kamet batkasnam. Kamen sim bat jinglong play ukun ba I e jongme. Utrai ken ra jongi uji su Chris. Ban pen biang nagabenda ki pop chongi. Pa chonga parthei baro kawe. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Namarga jingsha shitam bakodit sa jongu. Toisne yangi badia ka parthei baro kawain. Goblay bakut goblay badan bar goblay ba im chinam. To isne yangi badia ka parthei baro kawe. Goblay bakut goblay badan bar goblay ba im chinam. To isne yangi badia ka parthei baro kawe. Goblay bakut goblay badan bar goblay ba im chinam. To isne yangi badia ka parthei baro kawe. Ko Jisu ko sim ka jing isne. Ngashanya hamim. Ko Jisu ko sim ka jing isne. Ngashanya hamim. Ko Jisu ko sim ka jing isne. Ngashanya hamim. Ko snam pat ko batu na ka donu jong Jisu ban long ka thamai ka jing isne yangi. Ngashanya hamim. Ko snam pat ko batu na ka donu jong Jisu ban long ka thamai ka jing isne yangi. Ngashanya hamim. Ko snam pat ko batu na ka donu jong Jisu ban long ka thamai ka jing isne yangi. Ngashanya hamim. Kotrai Jisu. Ngiai ti hame. Ya baro. Kajingang nur jongi. Ya kimen siam. Kibadang saha kadim pen kui. Ya kinong pop. Pakin kerlang kabamun. Kam kerpangru. Ngiduai. Nagabenda ka jingis ne halo jongi vei pewe. Halor ka state jongi. Kabangi dang yus ngo ya ka kubor jonga jingroi. Jonga COVID-19. Bun gibenda bun gitain. Hang ni hasilong. Kidang don hapadeng ki jinge.
la khang bun ki school ko trai ngi don ke jingang nut ngi shanya te little land yame hadu minda mela ya da yangi ngi karpad yame jisu kner la kakti bai sune jame halor ki kun bara bakindup yo jinya danami ba menam pindu no shi sundan ya kanega jimpang na padeng jungi kumjuru ko trai menam persad mensiam ya bahar ki kun jame bakindup la ban shim kloi ya ka vaccination ban yo jinga da na kanega jimpang covid-19 ko trai naga benda bahar ke jingai ke jingar ko ni duai pendon brom yame ni ro yame da ki jingmong bakui jame pen kuit ki jingmong jangi pen kuit ini naga jimpang naga jing shitam ya da sumari ini da kas namba kardor jame hallelujah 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 ni roy me ko jisu ni mane ya me ko jisu ai ka jinge sene ka jame kanam vanja han lor ka tain jangi halor ka jilla jangi halor ka rika sigels baroka we halor ka ribiaro halor ka rijandia trai jisu ya dai ni daga jinge sene jame daga snamba kardor jame ko jisu ya dai ni naga tin roy jangane ka jimpang covid-19 ko trai wat no mi alam shu yangi shaka lockdown shaka jinge kabaha kama jangi jisu bay ya da sumari yangi kanerla ka teja me halor baro ki test positive bakenum don show ye jin priang jangane ke jin pang hapaleng jangi hallelujah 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 isne yangi ko jisu isne yangi ko jisu isne yangi ko jisu isne yangi ko jisu iduai naga benda ka jing dumu jangu paba kuit ba undu penjam pura yangi naga jim penshitom shipo kopa jangim ba hapanin kalong ka bakui ka kateng jamme kanwan ka hima jamme kalong ka mon jamme ha ka gandau ka ba hapane to ai yangi minda ka jimbam jangi ka ba halagasni ba to map yangi yakiring jangi kumbangi rungi map yaga balesni yangi ba wadiram yangi shaka jim penshoy Henry to belight yangi naga basiniu Kublai ko Maria kabadam daga jinga utrai don bat phala gar kuya pana pedengkinte batla gar kuya usok po jompa ujisu ko Maria baku ko mi jomuble to duai na menda jongi kinong pop menda bat hagapor ka jingya pujongi amen kaburom hau pa barakun bahau mensin bakun kumba kalong ha kabameningkong kumjong menda bat barabor jinom la jinom amen Gerkuyangi gerkudrai Gerkuyangi gerkudrai Gerkuyangi gerkudrai Gerkuyangi gerkudrai Shimdi yangi shimdi drai Shimdi yangi shimdi drai Shimdi yangi shimdi drai Shimdi yangi shimdi drai En jag rå jag Jesus Christ genom la genom amen.